Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laityra, bad mynta pat nga sah ha France. Phi tip, ka don ka jingbam Khasi hangne ha France. Ja se. Hooid kin ka don. Hato dei ka jadoh, u pukhleiñ, ne u putharo? Ale kein, mut ïa nga, ngan ïalam ïa phi mynta mynta hi sha kane ka jaka ba die ïa ka. Sa tang khyndiat por hi phin sa tip ka dei kaei. Mynta ngi la jan poi. Nga tharai mynta te phi la don jingmut mo. Kumba phi lah ban ïohi, ba don bun jait bha ki jait doh bapher bapher. Katba nga poi ha kane ka jaka, nga shu jaw dud beit, nga kwah ban thied lut bad ban bam lut. To kein ngin ïa peit kai, ka dei kaei mo kaba nga kwah ban thied. Ba nga la wan khnang hangne ban thied ïa ka. Ki sausages. Ne ki doh snier. Em phi, ka dei ka doh snam. Nga la ong em ïa phi ba ka don. Shane ki khot ïa ki, ki boudin. Phi tip, ki don kumba 15 ne 16 jait kine ki jait doh phi. Ki don de kiba rong ktieh bad kiba rong lieh. Ka rukom shet te ka suk bha phi. Ngi lah ban shu sdieh ha ka nar, ne da kaba shu bake ïa ki ha ka oven, ne da kaba shu grill. Tang ba tang khyndiat minit, kumba 10 ne 15 minit la biang. Mynta ba nga la dep shet ngan bam noh bad ngan ïa nujor ïa ki. Ngan sa ai de ïa ki point katkum ka jingbang jong ki na ka 10. Ngan sdang mad noh shuwa ïa kane ka doh snam ba nga pynkhreh bad u phan uba nga la khleh pynni bha ryngkat bad khyndiat ka makhon, ka mluh, sohmrit bad nutmeg powder. U don lai syrtap, u phan, ka doh snam, u phan bad ka cheese. Ngam lah ap shuh phi. Ngan bam noh wut wut namar ba ka dang um ruh ka cheese. Yummy, yummy. Ka don ka jingmad kaba balance bha hapdeng u phan uba plain bad ka doh snam kaba khlaiñ. Ngan ai 9 points na ka 10. Wat sngew ei ei mo, nga rakot. Ngan bam pynlut noh shuwa ïa kane. Mynta pat ngan mad noh ïa kane ka doh snam ba la pynkhreh bad u kajor bad u pathaw ne u butternut. Shi syrtap u kajor, shi syrtap ka doh snam bad shi syrtap u pathaw. Ngan bam ryngkat de bad une u piat bad une u nut ba nga la buh ha ka proh. Ka don ka jingmad kaba thiang malu mala jong u kajor bad une u butternut. Ka ïahap hi. Tang ba nga te nga kham sngewbang uto uba shet bad u phan hi bad ka cheese. Ïa kane te ngan ai 6 points. Kane pat ka dei kaba nga la pynkhreh bad u soh apple ba nga la caramelize ryngkat bad kine ki sla salad. Shane ki briew ki shet ïa ki jingbam ym tang bad ki jhur, hynrei bad ki soh de. Bad lada ki jingbam ki ïahap bha ban khleh lang bad ki, ki shait ong ba ka dei ka jingïathoh kurim kaba ïahap bad kaba bha jong ki jingbam. Sngew samrkhie ym dei? U ïahap bha. Ngam ju poi pyrkhat phi tip ba kine ki jait doh kin ïahap kein ban bam bad ki soh. Ani ngam lah sangeh shuh phi tip, kum bam shi kum bam. Nga sngewbang te na kata ka daw ngan ai 8 points na ka 10. To kein mynta pat la dei ka por ban mad noh sa ïa kane ka doh snam ba la shu grill bad kine ki soh mynkynjhur ba bun rong ryngkat bad u piat. Nga la pynkhreh de bad kine ki soh olive ba ïong ryngkat bad kine ki soh kiwi. Ban peit te itynnad bha namar ba ki bun rong. Tang ba ka jingmad pat ngam tip kan bang ne kam bang. Ka ïahap bha pleng bad kine ki soh mynkynjhur. Ka nang kham pynbang shuh shuh ïa ka doh snam bad ka jingsma jong une u soh mynkynjhur. Nga tharai ngan ai 7 points na ka 10 phi. Bad khatduh ngan mad ïa kane ka doh snam ba la pynkhreh ha ka rukom Khasi. Kumba nga la ong ïa phi ba ngam sngewhun lada nga khlem ïoh bam bad ka ja. Bad mynta nga la sngewkmen bha. Ka best bha. Ka bang bha namar ba nga la khleh bad u piat bad u sohmynken. Wat lada ka sat ruh ym lei lei. Ka ïaha bha ruh bad ka ja. Te ngan ai 9 points na ka 10. Bravo ïa ki nongjop jong kane ka jingïakhun. Sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laitara Roots. Bye bye.